Haka bastang ke jenguk bejingero ngai play nambah kena singi ku menta ya ke bopli kena kalam kena ke citarik jung nai Jun ya ke ba ke it ke hima ke jungi tam ke jing kemen hadin bengilap net pensa ke ti dustur ke jungi kadang dan sekawai kata kalong haka tan ke wet haki jan pat ki sai kumju ngamlak ram da ku play ya ka ne ke singi ku menta ka ba ukurku lomba kinong tanjan ki ben hapo hima ke jungi nga ai kubleru ya ikong bindas siem ibn akstong maulong sinda lengdo na marongkang ki ba dei ki we ki nongilam lane ki leader bat kinong ai training ha ka be dei bat ka ba wirong ha ki rong ki ba per ki ba kila banle langba ka ba ki pron kam da ki sla jung ki ding ki thid ding bat kumju da ki snap ding ya uni udi ngernong ni syam tang ya kaneka ka benta ka bangam sepo kendel kaneka benta ka ba mi sejrong im jupen dengkam ha ka ban sedrong na marba kaneka ba mi sejrong kam donrong te kaneka ba ngam sepo kendel pan ngi rong na kane uni udi selanuli ya uni selanuli ngi syar bat pendengkam ha urong yong nang ta ha urong petpol nang une uslanuli ubang ikot unuli udai indigo leaf ni le ya karong blue te ngipat de namar bangi syat rong yong ni le bat u inar nang tabat usotung banwana ya karong ya ka pathi bor kawe kawat bat kayit bat katagre ka natural dye te kumta ka ne si umta ngapan pau ka jingkrau bat ngapan pau ru ya ka jingjok haba ka hima ka jungi om tang baka pene ka sensyar ka kada om dei ba pene tang ka riti rustur ka shat ka ngu ka peni ka rong karup hari wat hadu ka ba ya rukom thanjing than bat kumju ru ha ka ba wilong ya uni udi ngernong ngi pendon kam tang haki artli ki rong daga bagi syat ya urong oren bat urong stem namar klem udi ngernong ngi mla ban syat ya uni urong stem bat urong oren namar ba uni open bat rong uni udi ngernong uding uba udon arjat udi ngernong ro udon ubali bat udon ubasau ngila ban yo ya garong oren bat uni uba khamli kumne pi yang ne ba u khamli kane garong ngi le yo shermiat namar ba ngi yo ya garong ga bastem bat ya ngi sa yo ne udi ngernong nang tade ngi od daga tari ngi dung ha utlong bat ngi sa shat ha how kiu bat u shermiat kajing wan jonga hapo jonga ne ka hima nang ta karat khat arleng do hang ne kadai tang kadai kajing ya dei jong kajing ya dei jonga bat ipaim namar i ngile akan do bat paim dei leng bajong i ngala ya kan do ngala ya kren sibun ki ai na ka banta ki khun ki hajar jong ki badon hapo ka hima jong ki namar ba nga i ba ki don ki bakwa bat ki batrang da syaban banang ban syat rong sai ban wi rong sai ban penmi ya ki rong natural te tagadau ngilaya kren sani bha bat i paim nakatagadaw nga kwa ya kaban ay jinghika ya kiru kinang kumbangi ngi nang ban tre ya kanega kam shuru kahima ka alndo women weaving and handloom cooperative society ka lengba kane ngi penek pensa ya kane ka jingwi rong habi di bat ki ksai bat kumju kane kade ka hok long trai jungi haba ngile ya kine bat kane kan sa pateng la pateng bat ngi kamru bakade ka jungi bat omdon da kiwi pat ki ban kam ki ka bat kumju ru ka hima hibro kowe lengba kini ki traditional dai ke jungi ni kerpat ru ka sarkar Meghalaya ya ka ban kan itu bat kumju kan pli kalat kan ti ya kini ki nongrap ke jungi ta ki nong thanjan ki nong ringsai bat ki nong rijingri habi de nyang rendia bat ki wipat namanta ka jingbit jingbiang ki khun ki hajar ki ben po ki ma balai bangam kwa ban ai ya kini ki jinghikai ya ki wipat ki briu ki banabar kalong ba ngi don kata ka stam ka jing start ka batenrai ka ba labu daulong shua men shua tengem kwa kin ban ai ku na markan ne ka dei ka hok kenti jungi bangin yo ban ban kamai
ya ki pateng gijungi la shai la shisni bakinang bakiru kinang laban bantre ya kan ya kaju kakam Doble nur kat lem bat kene ka hima ka ando weaving and handloom cooperative society ka bladon ka jinga lenti ka jongka kumba line South Sunem ban ngai shibun ka jingkur ku do iki kit bok kit yang iki bakinang roy nang man bha bat kumju ka khubor kalong nam daki khun samla jungi ha ka preng jung ka kudu kam kudu jam re langba ka ne ka jing don ka ba men berem kan pelongi sisin pat ka perthei ka thumai bat ka lenti ka basai bat kumju ka yo ka kot bat kumju ro ha ka bi ikariti ka dostur bat ka buram ro yang ki jong ki we kuble shibun kuble chiar